Kalong kai kabapen sngaw sarong ya kajat ben riu. Bakat badang mi kisngi. Kisamla kabri uhenyo trap. Kilas dang ban job ikimau jam jong kajing trang jong ki. Kidon kisamla bawan ra ya kanam ya kajat ben riu hakirukom baper. Laha kaliang jong ka sports. Ni karwai ka siyaw. Ni hakiwe kisap kipong. Hakane ka kenti. Ngi kwa ban pen pi syapang wei samla. Ubalayo eka kerdan Doctor of Philosophy nari France. Haka subject kabayo let's say ompat don mano balayo nang ne nari pat najela jongi. Kudai pi baro ngali ubat kupar karkungon ngasa hapo nong silang nong tamai silong nga day ukana uba puli mensyo hapo St. Anthony's High Secondary School Shillong hado ka class 10 nga pandemic metric na St. Anthony's markunjo ka kedan class 12 na po St. Anthony's High Secondary School Shillong. Te daladap ka jing puli jonga nga lit sa Bangalore ban pendep ya ka Bachelor of Business Management na po ka Student College Bangalore. Nantang trayro hapo JP Morgan Chase and Company kabadan hapo Bangalore nung kumbashis na may. Nata hading katapan nga pendep ya ka Master of Business Administration na po Dayananda Sagar College of Engineering na po Bangalore. Hading ka jing pendep jonga ya ka jing puli na po India ngala mi na po India mandatory France na puli ya ka doctorate hapo ka Business Administration. But kajinya linti ka jonga naduk bastang haduk menta ka bokod haduk ba da pendep ya ka defense ka jonga malong ka bayad bed ya linti kamtam ka ba ngalamat ro ya kajing kindiat namaru COVID-19 ka ba bun ki research ki jonga ki bla shulong lot virtual online te ngayo sibun kilat kilinti bun puli but benle ki research ki jonga hapo ka ri France but kumjuro hikwi ki nagibenta jong ka ri Europe. Ka topic jong ka thesis ka jonga ka de shapang ka artificial intelligence but kumno ki companies kin penon kam ya ka menta kani ka por amtam nadu kani ka por ba kawan kani ka pandemic but bun ki company menta kila automate lo ki kam ki jam ki jong ki kila penon kam de ki robots ba ki automation de kadon ka jing mentoi but ka jingdo jing mentoi shapang kani ka artificial intelligence namar ba jingmentoi kalong ba kan pen suk ya ki breo kumno bikin tre ki kam kumno bendet ki kam ki jam hindi ka jingdo jingmentoi kan long ba kan shimno ya ka kamram ka jong ubreo haba utrei ha ka kam ka jam ka jong u namar ba kin penon kam ne ki robots ha jaka jong ubreo kin penon kam da ka automation ha jaka jong ubreo de kandon ka jingle siliang but kiwi ki jungdo jingmentoi na kani ka kor ko bor science aga ba ki biu kin syam nang ni shakmat kala sempore nga laisnem siteng ban pendep ya research ka jonga de menta nglayo ben defend ru ya kani ka dissertation ka katsantrik upnai April hu newsnem araja ar limba kani ka jing pendep ka jonga menta nga trang ben join haki companies ki ba nga apply menta bilalong in process dun ba South Antili ki companies ki ban apply but ngangait banganyo ha ka ba bestam na gini ya kini kicing nang jing start ka jonga ka brayo ngan pendon kam ya ka banong kumuk siang kumno ban pen kala ya na ya ki jingdo jingmentoi sha ki jingmentoi jong ubrio kamta ma kani ka por ka ba nila enter sha ka new digital world ka ba ki brio menta kila ban yo ya ki jingdo jingmentoi na kani henry banong kumuk siang kalong kumno bangila ban yarap lam ya ki way hakum kini ki por ko be sibon